La la la, la la la, con hè ba yên. Mình xin ngắt ngào cần đe haba ngatip kerteng trong pi kong he ngaju petu man la kasngi man ba pi le yau bat i mei trong pi la shai tengan le be shai yau o haja ka pi di so sao namar menta pi la yo shuti pi judi jur bat i mei trong pi kong he ngam ju kren nya pi hin renga kwa pin le kum ne habanga ngakren ya pi jubab inda kisur bajam na marka dur bab habriu balat ya kapuri blai dur ba iskun kumpi ngan syam na tlang man sim jong nga kas dang shat hi namarha kine ki bnai ba piju wan pai shuti ngadon kawe kabuj stad knang ba kan suk ban yo ya pi daki jing roi bas ngau tenan ngan pen ya donun jong pi kendung kendung man la kasngi ngabak kitar halat terpeng ngakwa banlong nong ruai bapau kenang bayanga pin yap madhi kong he ba it a kong he ba thiang ngakwa banlong umen kpa jong pi tang ba ngayo ya pi kong he men sim jong nga kala hun hi na marka dur bab habriu balat ya kapuri blai dur ba iskun kumpi ngan syam nai wat ya pen bun bat ki wei ki thei wat ki so ki ba thiang pha nut ban bam la da ki don pseng ba lei kong he nga ong kum ne na mar ngam kwa phin long riu kai kas pa per thei kan sa tha ba hen rei kong he wat ngop ha ka na mar ka dur bhav riu jong phi bun ekirang kiwan penbing kindeng daki jan barem dor knang ba phi pin ya bit yaki henrei kong he yai ap ya ngawat ngop haka buki mersiang pukni baju wan bam dop ut shawe ki her daki lakdang na marka dur